Sahut Thep Kyrteng ki banyak kun hak election MLA arhaja arpulai kilalet ban Thep Kyrteng hakasi kabalai jong kani kajing Thep kini ki kinthub yo way na kaseng san perthai UDP ba lai ngot na kakam kini kilong Dr. OS Jyrwa na UDP bar kakong Angela rangat uba kersoy bor pertu bar ikong wan penhun kharsan tiu na kakam tingkat pagajing kesan tempat ba pagajing be kele ari ko parti UDP kamtam ya kai ko bangi gidan kajing cemu ban satri pat ba dia kai bangi asatri hantai borok kini kisnam di belalino ini sekam banginyo kajing kesan ke barat ba ni pat ba untuk konstruksi minta kesnam ba ngiyo kajing tok brom haga arteri tok harga match ardar akulai ba perlu ni kajing kenan ya konstruksi nam ta ka bha kamiat pat kemlang salang ba terbonra edong kejengkelang hantai ba konstruksi jung itu Bun ki MLA ki ba la serve 15 years 3 terms but nasaw chalong du kunju rengam tharai ka don kata ba ong ba phimnum la ban job tang nakadaw ba kila don khat san snam namar ba upet shai halor ka kam ka jam ba kitrei but kipet shai shwai ka jing imla jong hato ngila ya chkhmat ningi sa haju ningi la randin hato ta ka jing dup kadang ban na ni badladangi pet halor kita kadangi bishar halor kita ki natrai ka saw chalong khat san snam kadang bun ka jing sa din Kong ki buan ki breu ki kran bai sang kani ka chung pendon kam pisa for election ting rengi I papa imat ki breu ki papa ki be I ka pisa ban namta ka jing khadot de pi don I ban kan sngo su pai ba ka ba pi phinle ban khanglat mi rata kani ka jing pendon kam bakla ban ong ban persang ban thiet ki pai ba kala ayat katu kat ni snam renga I kum bakarang certai su snam peladam but nangi nakakam te ni kranchai bangim nget babarok ki buta ki de ki ban chat tu but ni persang menta ban counter ne ban pet halor kata kumnu ban yang persa ya kata ka penon kam baklai ka pisa dakabaya yakran ya selok halor ki issue halor ki nongrim ni ya ni bataya kita pat nga tengah nget scam ba ki pat ba te kin don ki ba habala don ka choice ne ka alternative ka ba shai ba kin let chata seba im don dor so iti pisa sipor namar ba ka jingkular ka long ba kin yo e ka hok no kim de ki nong krong kim de ki ban hablek pan parabor na ki MLA ndre habangi ngi trei ngin pet ba ki yo ki hok but haba phishim kulumi ki hok ki babon and you convert that even monetarily na tharai ki pat ba klas ngthu ba kala kham scam su ka jing em joki